Mynta la bun tylli ki snem hapdeng ka jingïaid lynti jong u Lionel Messi ha ka kam ïalehkai football, la lah ban ïarap ïa ki club kiba la mihkhmat kum ka Barcelona, ka PSG bad ka club Inter Miami. La ïarap khamtam eh ïa ka club Barcelona ban pynjah bun tylli ki trophy ha ka jingïaid lynti jong u ka kam ïalehkai football. Kumjuh ruh ha kane ka club kaba thymmai, kata ka club Inter Miami, la ïarap ïa ka club Inter Miami ban kyntiew na shatrai haduh ha khlieh dur. Mynta u Lionel Messi u la poi sha kawei pat ka kyrdan. La ong ba katkum ka khubor kaba thymmai na ka Bloomberg, ka spah jong u Messi mynta ka la palat ïa ka 1 billion dollar hadien ba la leh ban ïasoh sha ka club kaba na poh ka ri America. Bad la ong ruh ba ka jingïateh kular kaba heh ha ka kam khaïi lane business kiba ïadei ha ka por ba ïalehkai na ka club Inter Miami. Bad la ong ruh ba u dei u rangïalehkai uba nyngkong bad uba khynnah na pdeng ki rangïalehkai football ban poi ha kane ka kyrdan. Ka khubor ka ong ba u Messi uba don mynta 38 snem ka rta u la kamai palat 700 million dollar ha ka tulop bad ki bonus naduh u snem 2007. Hynrei ka spah ka jong u kaba dang kiew kam dei shuh ba wan tang na ka football, hynrei ka dei ruh ha ka khaïi lane ka business hadien ka jingleh ïasoh bad ka club Inter Miami. La ong ba ka jingïatreilang ha ka kam khaïi ha US ki la pynlong ïa u ban rung ha ka club kaba heh spah ryngkat bad u Cristiano Ronaldo. Ka Bloomberg ka la pyntip ruh ba ka jingïateh kular jong u Messi ha ka club Inter Miami ka kynthup ïa ki jingmyntoi kiba kyrpang kaba ïadei bad ka jingpynbna ïa ka MLS jong ka Apple bad ka hok longtrai kaba lah ban long ha ka club. Haba u Messi la mih noh na ka club PSG ha u snem 2023, kiba bun ki la khmih lynti ba un pdiang ïa ka jingtyrwa kaba heh na ka club kaba na poh Saudi Arabia. Ki khubor ha katei ka por ki la kam ba katei ka jingïateh ka shongdor haduh 400 million dollar ha ka shi snem. Ha ka jaka kata u la pynkyndit ïa ki nongkyrshan da kaba jied ïa ka club Inter Miami kum ka club kaba u leit ban ïasoh ha katei ka por. Hadien ba u Messi u la batai balei u shim ïa katei ka rai ha ka jingkren bad ka Mundo Deportivo, u la ong ba ka pisa kam ju long ka jingeh ïa nga lane ka jingkhanglad ha kano kano ka kam. Lada ka dei shaphang ka pisa, ngan jin da la leit shapoh Saudi Arabia lane shawei pat, u la ong ha ka jingkren. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.